Ïa kane ka bynta jong ka khubor la wanrah sha phi da ka Fatafat Online Shopping Store. Ka nongshisha ka sngi kaba kmen bad kaba ai jingkyrmen shikatdei eh ïa ki nongshong shnong jong ka thaiñ Nongpoh, khamtam kito kiba im ban kamai jakpoh da kaba die jingdie naduh ki soh ki pai bad kiwei de ki mar. Ha kaba mynta ka jingphohsniew jong ki ka la urlong ban ïoh noh da ka dukan kaba paka ïa ki nongrep. Ïa kane ka jaka ïadie ïathied kaba paka lane ka Labour Market la plie da u Bah Banteidor Lyngdoh, Myntri ka tnat rep jong ka sorkar jylla, ha kaba la don lang ruh u Bah Mayralborn Syiem, MLA jong ka Nongpoh, Kong R M Kurbah, DC jong ka Ri Bhoi, bad kumjuh ruh kiwei de ki heh sorkar. Ïa kane ka ïew la tei ha ka jinglut kaba 75 lak tyngka lyngba ka Special Plan Assistance lyngba ka tnat District Rural Development Agency, Ri Bhoi District, bad kumjuh ruh ka jingïatreilang bad ka tnat Horticulture. Haba kren ha kane ka jingïalang, u Bah Banteidor u la pynpaw shisha ïa ka jingsngewkmen kaba khraw ban sakhi lang ha kaba kum kane ka sngi na ka bynta ki paid nongrep jong ka thaiñ Ri Bhoi. Bad nga ong ïa phi, phi dei ba don bok ba kane ka district ka jong phi ka la long sha kawei ka district kaba baroh ki nongshong shnong hapoh ka jylla jong ngi ki phai khmat. Ka dei kaba kiew stet haduh katta. Nga tharai wat phi ba don lang hangne ki riew rangbah ruh, nga tharai phin bishar ba katno ka dei ka sor Nongpoh kane ka la long kumne mynta. Dei lyngba ka jingïatreilang, ong ïa phi, kaba lah ban pynurlong kumne. Ngi sngewkmen ba ki don ki nongmihkhmat kiba don ïa kata ka vision kaba i jngai shisha na ka bynta ban kyntiew ïa la ka jong ka constituency. Ngi don ki officer kiba trei shitom shisha ban kyntiew ïa ka district ha ba bun ki liang. Bad nga sngewkmen ban ong ïa phi ba ïadei bad ka kam rep kam riang ba ki officer jong ngi ki la trei shitom shisha. Kumba ong i Bah Mayralborn, ba na pdeng ka jingeh, ba na pdeng ki ei ei jong ngi haduh kumne ka por, haba ngi ïohsngew ba don kano kano kaba ktah ïa u nongrep jong ngi, kim heh ban stet ban wad ïa ki lad ki lynti ban ai jingïarap. Te na ka liang ka jong nga, balei mynta ka sngi ka pynlong ïa ngi ba ngin inaugurate noh ïa kane ka Labour Market? Bad nga ong ïa phi, na ka liang jong i MLA hadien ba la ïakynduh bad nga, bad ngi la ïapyrkhat ba ngi ïakren, namar ngi sngewthuh shai ba u nongrep kumba ngi ju kren na ka por sha ka por, u dei budlum jong ka ri bad ka jaitbynriew. Te lada ha kane ka por kaba ki ïakynduh jingeh, lada ngi ngim phai ïa ka khmat bad ngim kner la ka jong ki kti, ha ka por kaba suk kaba saiñ bad kaba donkam ïa kita ki nongïalam, ïa ki nongsynshar, kam don jingmut.